Ngai ku Blei ye pi ha ke kerteng ke bathiang tam ke jong uthrai Jesus Christ unong pen em ba ye jongi. Sa jisian pat dongi nyelet ban puson na ke tien ke jong Blei. Pat dongi ni pule na ke kitab ke jingken. Kalanong ke ba arpulai ke khat ke ba khat kendai. Ka kentien ke bong Blei umlong briew ba un lam ler. Lemne ukhun briew ba un kala ke ba mat. Ya ke ba ulaong unum le. Kini kalong ke tien ke ba Blei ukren. Ke ba penken mau yanyi ba Blei ulong uba khoj ha ke tien. Ulong uba hak uba pendep ya ke jingkular. Ka jingkular hau Blei kalong hooj bat amen. Pat bon sen ngimla ya ke ban nget ya ke kular ke jong Blei. Namar ngilam lien bandon ha ke pertai. Ha ke ba kidon shibun ki bre ke ba shukor yangi. Ki ba kren da kumwei ki ba le pat da kumwei. Lese ki ba kren lani ba kular henry ki klet no ya kata ke jingkular. Te hai bre bat Blei upen scam shangi ba lese briew la ban shukor briew la ban klet henry Blei ong ini kentien ba umlong briew ba un shukor te den te kedah hari ke sengi ke ba mentah tungin ken mau ba Blei ulong uba khoj Blei ulong uba hak Blei ulong uta ubam jukla ulong uju menen mentas ki bam jukut gila ya ke ban bu ke jingkerman hau gila ya ke ban bu ya ke jing shania hau dene te kedaw ke tien ke jong Blei kong suk yuta ubri ubashania hau trai long belatim yu ubri ubashania hau brio namar wala da Blei lat hau ubri ha ke dur ke jing seriem badu Andreu breu lahap no shagapop. Baru soitan ubalong khpa jong jing shukor baro. Ula senshar yu breu. Hagaba ubreu ula long kum soitan. Hagaba kamdon shu ke jing khoi. Andrei kadang tang ke jing shukor. Bun sien ke jing arsap. Bat ke jing le menle. Bat ke jing kela shipang. Kadang hau breu ru. Ten rek ni kalong ka jingpen kan mau Blei umlong briew ya ka ba un shukor bagaktian ka jong Blei ka ong ba Blei umlong briew ya ka ban kala ka ba mot Blei unum kala nagata ka ba ulatmu na ka ban tajongi ra Blei ukala ya ka jingtmu lese briew un jindala do jaj no nagri ka slap perthai haba briew la hap shugapop Dengi ibu Blei shum lapun kala ya ke ai ke ba thmu habu Blei thau yu breu bu undan ke jinge dei ba embadu wat habala pnya khlat lani lapun sneu no ya ke ta ke jing thmu ke jong Blei lengba ke jing shukor ke jong soitan henry lengba uji sukres pat lapun yo pat ya ke ta ke jing thmu ke jong Blei kani ke pen I wala da soitan udan ya ke mission ban yele persha ya ke jing thmu ke jong Blei Henry ke jing temu ke jong Blei kan yeng. Blei unum pen kala ek ai ke bola da ban kren. Tadina ta daw ke tien ke jong Blei ke long ke ba kodor. Ke tien ke jong Blei ke long ke ba em. Ke tien ke jong Blei ke long ke jing kerman. Le vidone ke tien ke jong Blei ke jing em ke jong pi. Compare ke ke jing sham ba ke jing ya lenti. Ha ke tien ke jong Blei ke don ke kular ke ban ai bor yengi hapdeng ke jing telot. Kadon ke kular ha ke bu long rengkat bat ngi hapdeng jong ganem sneo kadon ke kular ha ke bu Blei un pendap hangi ya ke jingkemen ke badap ha ke ba ke perthai ke nam la ban ai ke jing suk ke ba plat ke jing shampang ki jing kular baro ba ke tin ke jom le ke kren ade yengi bengin pediang namar kum ba Blei kren kum ta ken un le ulong Blei jong ke tien Blei bat ke jing kular ke jing kalau hoaj pat amen. Blei ke jing sok nor kat berpien ke sengi baru kowe. Berwanum klet ru Blei u ie jepi kumba pilong. Amen.